so I tulis pun ya baru kibala support yang ni bangin lek kai hapo Kolkata bani kong ka jing support ng saban I kulay ba na yung samjongi ki support bhai ni baru angut abangin lek kai ki dwai nak benta ka jongi ki support na benta jongi ki watching rapat na benta jongi oi MDC jongi ro ila harap sibun yang i bangin yo banlet participate ha tu ga game hapo Kolkata kino hikai jongi ro ki no hikai ki don kino hikai simrang wat kan thai ki balai rap net Kasing samla shnong mountain menta kasi ba ar jong katayo ta kamin sim jong kajing sau komen ba kajing sau sarong kala priang sau ba bat Pynkup burom ki arngut ki khon samla jong ka shnong ki bloan ra burom lengba kajing job jong ki haka waku India Children Cadet and Juniors National Kickboxing Championship kabalalong ha Kolkata West Bengal ka waku India Children Cadet and Juniors National Kickboxing Championship kalalong nadu ka khat kendai hadu ka ar fulai tarik unaitung araja ar ha Kolkata West Bengal bat lapanya da West Bengal Sport Kickboxing Association. Ka ida hun yaw pniaw kala yo ya kata kamar nong ha ka thup ki oldest juniors khan nyaw hadu khat prasnem kat ba ulam jing suk yaw pniaw pat ya kata kama ksiar ha ka thup ki juniors 15. Shushu kat kum ka jing thu jongki laong ba ka ne ka lempung ye lekai ka longru kum shibenta banjet ki khna samla ke ban mi khman chakawako Children Cadet and Juniors World Champion all discipline ha Italy ka bansalong ha ka lai phau tarik unai lor hadu khandai tarik jong urisaw araja ar nakaliang secretary ka seng samla shnong mountain uba Joy Starlin Marngar ha ka jingkran jong ha ka jingalang balengkot ha shnong mountain ulapan pawi ka jing ai khublei ne ka benta ki arngut ki samla jong ga shnong ki blon ra burom ya ka yeng ka sem ka shnong ga thau ka district bat ka jilahi baro ka wei lengba ka jingyo jongki ya ka khusnam na ka jingle yishim benta jongki ha ka waku India Children Cadet and Juniors National Kickboxing Championship ha Kolkata West Bengal Namar kata ula ai men sem ki rengkat ki kintien kit bok kit riang makin nang treshitam bad yai minot hala ki kam knang makin nang ki usha prang hake kam mile kai nakaliang jongga idhun yaw pniaw bad ulam jing suk yaw pniaw harengkat ukpa uba primlan lengkhoi bad ke kme ka kong takda yaw pniaw kilapan pau ka jing ai kublei ka bakar pang na ka banta ka seng samla shnong mountain bad ya ka shnong baro ka wei ki bala priang sobha rengkat ba ka jing Pynkup burom menta ka sngi habaki wan pha shi shnong sama shnong te yidap data jing men ko kraw ba ngiyo priang sobhai ki armut ki samla jong ka shnong te priang sobha nam ta jong ki samla nakalen jong samla shnong ba shnong ibra ko we ya ka ba pirawan ra burom ya ka shnong ka dong ka thain ibra ko we te nam ta jong pi lum jing stok yok nyao ba inda ke yok nyao inda kon yok nyao dong ba de ki kon jung ba premlan khoi ba kong takda yok nyao na kan shnong jong shnong moten jong ga dong ka thai sawas ko si hel jong ya ka ba pi lawan ra ya ka burom ya ni ko ngalap na pi ra ka burom ya lagi nanta ya ka yin ka sem hibro ko ya ka shnong ka thau ba ya ka dong ka thai hibro ko te na kriang juga sama shnong ni kickbox kibuan pa jong pi ha ba pi layo ban wara kan ka burom ba pi layo ban khori ki takma ka jong pi ai ba lungjing so kyo kyo iba layo ya ka gold medalist ha ka jing ya kun ka jong pi ya ka event jong ka ring fight ka balong po Kolkata te bat nam ta jong pi indahun ba layo ban yakun ya kan duk juk event ju ka low kick ring fight haka age group ka niya te nakalen juga sama shnong kickbox yang man ta jong pi ba layo ya kini takma ba lawan ra ya burom ya ka shnong ka thau ya ka dong ka thai abastang yo information ba share ki status i join set ta nakali na marbang kwa i banjan ke na ki sport ki na kabanta ni dan ki jing thu jang tu ni ka sport ni sathu ba ka sport kai ra phe ni ta bani kong abang ngai ko isa i ro da ka bakloi yang wan lam nang bat tara jang phi bangin yo ban pendap no ki form ki tu ida let to chapo ngi let practice ida yo po nang ra ni chat let license ta yo don ki por bangi let man ka siro jangai ta ka jangai
ngi ngang bon kipor bang hablet bat ka NCC ni hablet bat ka ni ka kickboxing ka skolo habya be tangba kadala ni pelat por bet bangin yo batlet practice kan ni practice nang kan dia nang dang tang shibnai hi ni practice kan ni tangba ni dap da jing men shisha ba ni poi hado ani thong hado bangin dia kan ni kamedal ki baro ni so tho ublai no yalang no kya nong da jong ni wi ala mengi habang ya ni le chai ro lam da ka ching yalang ga jong ublai ni nimla ban long kum ni kum bangi long manta kanat na ying sem ro email pa ki support bhai ni habangi pentip sakiro ni pentip da ka bakerki kamdai re bangi la ada plan bayu tang bangi pentip da ka bakerki ni dang ni yo pentip tang ime tang kawai tang ki bahaya ni kiwe ni pak ngim padon por pentip nomor ba niru ni le school ni le college ni bon kam ha ta nga khamtam nga nomor ba nga le NCC kam judon por tang bang nga le kabala ban wala ngim long kip ki ba bet ba biang tambang ile kat bang ila ngile bet namar ba da la de panir ka jim toy ka dena bata jongi ban bata ki wei hawang ile ka ngim dai ban dan ka jing atatin ngim dai ban give up na namar ba ngayo isbun ki khna wadela diro ngadon ka to men simbangan give up no namar nga jenjar ban na wei shawai tamba ngong kan ka wei what you give up in le ka bala poisa ka thong tor shaki tor lang ba ki dong ki lum ki mau ki ki wa ni poisa ka thong wala ngi lang ki basa din tangba ni le ba tor shaka thong ba ki wei ki di bangilong ki mau lan nai jangkari kajing sang thu jonga kajing duk ro ka long ka wei kajing thanglan tangba lada watla ngi duk ndrai ni daka bor jongi bat kajing ra buple ni la ban le ka lada ni dan kajing thu ya ka bangin le idan lada ni dan shisha ka men simbang ni kwa ya kata ni kwa ban le ka what la ki jing ki wan ndrai ni le ni de ban le ka pala bangin poi bet cha ka thong wa niro ka jingdo ka jongi nimde ki baris pa hadu kata ndrai namar wa nidan ne kata thong bangin to sa phang te ni wat ke jingarap na wei shawei hadu manta nio ke jingarap ta ka jingdo kam la ban la lada ni long ki ba don shisha kata kam sim bangin to sa thong kajing kersan ki bahin bahasam ki no hikai jongi kila ayangi ka hikai ka babha tam na ki babha namar ba idang practice tang shape nai tang bangila yo hadukat ne ka burom yo ki no hikai jongi ro I sar shai bat isa vishal bat kham tam I working president jongi working ba Lorenzo Warjiri iba la le kat bala ban biang ya ki jingdon kami jongi kom khna namar ni don khatsan ngut ki khna balet participate hang to khatsan ngut ngio medal nyongut likely ki gold medals artely ki silver but artely ki bronze ni kino hikai jongi kila le shape na ko banta jongi ngiro tangkan ga ngimdan ya kaban siu kliang ki jing le bha ki jong ki jing hikai ki jong ki hendrai ni katbangila ni le bet ban bangin poisa ka thong bangin ai ka jing ki men ya waro lang ki ta support ni